sngap kumno keren udia ko Forlan ya Lionel Messi bad u Cristiano Ronaldo pedang singba ya piki para lok ke bajus ngau tenan ban page ki video ha kane ke channel lada pimpat da ban subscribe singba ban subscribe ya kane ke channel ke jingya keren bad ke jingya tai halor u Cristiano Ronaldo bad u Lionel Messi kat hadok menta kisni kampat kot ha kaba bon kirang ila kai ke bala shong thai bat ke barang ila kai kat hadok menta bat kum joro yaki coach kiring pau kmat bat yaki wei kidang ye keren ba halor kene kamat mano badai ukot haga jinga la kai football ha padeng Lionel Messi bat u Cristiano Ronaldo ha oi omla banlen ha kini khatsan lane arthau tli kisnam kini ki arngut ki klori la kai bakan sai ka perthai la ban ong ki la control ye ka perthai jong ka jinga la kai football ha ka ba tang ma ki arngut ki liak ban kor hadok khat lai tli ki Ballon d'Or award ha ka ba Lionel Messi uliak ban kor hadok pratali kat ba u Cristiano Ronaldo uliak ban kor santali kine ki arngut ki la thau shibon ki record haka jinga la kai football bat kum choro ki la job bon ki trophy bat yaki kusnam shimat jongki u Cristiano Ronaldo ula tam ya Lionel Messi haka jinga thap bon teliki kol kat hadok menta ula palat ya ka khandai spa kol kat ba Lionel Messi pan ula tam ya u Cristiano Ronaldo haka ba job bon teliki trophy kat hadok menta Lionel Messi ula job saphun ru teliki trophy haka jingi mela kai football jong u bat kum joro ula tam ya u haka Ballon d'Or haka ba uliok pratali kat ba u Cristiano Ronaldo pan uliok tangsan teli bat kum joro Lionel Messi kat hadok menta ula job ya ka FIFA World Cup ha usnam hajar R2R kat ba u Cristiano Ronaldo pan u kelempat job ya ka FIFA World Cup kumta hakane ke video ngin ya pet kumno udia ko Forlan ula keren hapleng jong kine ki arngut ki klori la kai bakan sai ka perthai udia ko Forlan u belong urang ya kai barim jong ka klub Manchester United bat kum joro jong kari Uruguay ula pen ya per hapleng jong kine ki arngut kata hapleng jong Lionel Messi bat u Cristiano Ronaldo hakaba ula ong kumne Lionel Messi ula banle marway kat ba u Cristiano Ronaldo pan udan kam ya ultimate lane u paralok kenang ba unla ban penkela ya ka jing ya la kai Hynrei Lionel Messi ula hi ban le dalade hi kata kamut ba u Cristiano Ronaldo udan kam ya u paralok lane ultimate ban yarap lane ban assist ya u kenang ba ula ban tap goal bat kum joro ban penkela ya ka jing ya la kai kat ba Lionel Messi pan ula ban le marway ban ra ika bol ban tap goal bat kum joro ban penkela ya ka jing ya la kai ong udia ko Forlan kublai shibon ya piki paralok ki bajis ngau tenat ban page ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video kublai shibon